Tuh, try. Tuh. Tunggu, kadur juga sok kemau mo melelai. Wadap saya mo. Berkaweru live kumne ke kamera kam clear kam syai bha. Kam tam radna network kamut kam blur ka snudur bha mo. Tang ba melelai. Wat la ngalong ba sok kemau, wat la ngalong ba snudar ndai. Lada phi. Setanat ban kersan pat ya ki kentin ki janga. To kersan ka je sotu ka jung phi. Buar ya phi. Ba phin kersan yang lada phi yo jung mentoy. Kersan lada phi yo jung mentoy naik kersan ru melelai. Nah, kalian ka janga ngamsong Hi, good morning phi baru tiba pece kan live stream. Te nang kono siap yang aku play phi baru ki parlok. Ki badai ki nong kersan ki jonga. Nga aku play ru ya kito ki baju persya, ki baju kentok, ki baju komen klama kor. Ki baju komen snow, ki baju bisni, ki baju keren ben yang lalai pujai. Nga aku play bang pediang so bahai phi baru siya kan live stream. Te parlok. Nah, kalian kajonga ngakuat kan keren ya kan topik ya ke ba manga ngalong phi ba bun ngide ki nong sa nar na ya ujisu amar menen ka good friday pia keren ya kata ka jing sya sanar na ujisu ndrai ladang i pensong nia bhai ya ka jing im ka rukomle ka jungi ka man lakasu bun nangi ngide ki nong sa nar na ujisu watlap his ngorem katno katnoru Henry bun ngide ki nong sanak na yu jisu ki rukomle ki kentin ki bang ngi keren ki jing penmong ya ki wei ki jing bu shun bu snow ki wei ki jing bomdan ki jing atiplem ka jing bom perso bhai boleh ka jing le snow ya u para bro ya u pardo parasnam ini ki baru ki jinglong ki basneu ki penlong ngi ba ngi day ki nong sanar pna yu jisu watlang yung sanar pna direct ki jisu ndrei lingba ki jingle jingkam jengi ki peni ba ngi day ki nong sanar pna yu jisu wat ngim day ki ba sanar pna direct kumba sanar pna ki sipai roman ki nong Israel mensua ndrei lingba ki jingle jingkam jengi lada pensionerim ngide ki nong sanar pna yu jisu pada pis ngorem katno ru ngakren ya jingsya ban like na kata ka nam lane na kata ka position bang ngide ki nong sanar pna yu jisu ban like na kata ka position lane ka nam ka jungi bang ngide ki bro ki basneu ki sanar pna yu jisu ngide ban im kata ka jing im ka babha ngide bandon kata ka jinga tiplem ngide ban im ka jing im ka ba paso bhai ulai ngide ban le bha ya u para bro u pardo parasnam ngide ban yarap ya kino ki ba syam denjar ngide ban im kata ka jing im ka ba khut mensim ladang ikwa ba ngim dei ki nong sanar pna yu jisu te na kalian kajonga yala deru ngakam bang adai uwe na kita ngadai ubro ba pop na ki ba pop namar kat bang irang don ya ka mensim busun busnu ki we kat bang irang don ya ka mensim bisni ki we kat bang irang don ya kata ka jing pihun ka jing thmusnu ki we ngirang sanar pna yu jisu waju akhok waju akhut ba phimdei kita ki nong sanar pna yu jisu wat ki don we a ki ba khut ba hok shan rei bun nang ipat ngidei ki bro ki ba pop ki ba sanar pna yu jisu da pensionerim ki jingle jingkam ki malang kasni naka 6% ladang ya keren bet ya ka population ki bro ka percaya let's say tang 40% ru umdon ki ba hok kita ki bom sanar pna yu jisu rei majority kide ki ba sanar pna yu jisu te
Pimdai ban seorem da pensionorim da perkhat da puson ya ki kiba phile man kasngi hato phila le bahan em kiwe hato phila yarap ne em yaki basam jar hato phila judan em kata ka jing penso bahai ulai hato phila im ne em kata ka jing im tebru teblai kata ka jing khuj mansem hapo ka mansem ka jengpi hato phila sangit em kata ka jing busun busneu kata ka jing bisni kata ka jing tumbusneu ya pardo parsnam bat yaki we ki para bro hato phila judan em kum kita ki jinglong jeng phila da phila long kum ta te phim dei su ken ki basar nai jisu tena kali ngajonga deng bakane ka video nga squat ban pule ka to kat ne ki khot naga tin ka jung blai te phila ban siam naka city ka ban kong jung pol siki Thessaloni kala nong ka ba san ka khot ka ba khat nyau ter hadu ka ba arkuwe ban lak na ka jing busun busneu na ka jing pensio jung boman namar ha ka jing im ka jingi ka boman lakasngi kamot udon boman ubakwa ingi bangin pai siki kam sneu bangin busun busneu para bro bangin lesneu ya u para bro u pardo pasna majong bangin pihun bangin thmusneu bangin don kata ka jingbom khuj mensem hapo jongi te ban lak nakine ki baro kadang kamangi bangin penjur ka jing dwai ngide ban dwai khnang ba u boman unomla ban tan yangi syaka basneu namar watlangi angnut ban imbaha ban le baha hagane ka slapar thai nrei ka jingdon jung boman lane u soitan wa yangi bangin thai seki ki basneu dei na u boman kunta kadang kamangi bangin penjur ka jing dwai te sapule na ka city ka ban kong pol siki Thessaloni kalau nong ka basan ka khot ka ba khat nyau ter hadu ka ba arpue sap ngan pule mo to duai khlem da put ha ka baro to phin ai ka jingu namar ka ne ken ka long ka mon ha u Kris Jisu sapi wat penlip no yo monsim wat nyoben ya ki jinge thulpa da bishar ya ki baro bat scam ya kata ka ba hangne ka ong to duai khlem da put kamut ngide ban duai lenter khlem da put ha ka baro ngide ban ai ka jingu ka jingdam ka jing mane ka jing ngech scam ka jing chakri ublai namar ka neken ka long ka mon ublai ha u Kris Jisu changi kade ka mon ka jing ublai ha u Kris Jisu lingba u Kris Jisu changi ngimdai ban penlip no yo monsim hangne ka ong wat penlip no yo monsim ka thau yo monsim khoj monsim dung blai ngimdai ban penlip no yo monsim khoj bon song po ka donot ka monsim ka jing namar haka jing im jungi iwe udon monsim ba khoj usong monsim ba khoj lada mangi im rublai ngi im khoj ka monsim ngim bu sneu ki we ngi im bha monsim jung blai lane monsim ba khoj usong hapo ka donot ka monsim ka jungi takadaw hangne ka ong wat penlip no monsim ngimdai ban penlip no ngimdai ban weng no ya u monsim ba khoj ba song hapo ka donot ka jungi wat nyoben ya ki jinge thulpa ngimdai ban nyoben ya ki jingal ki thulpa khamtam ya ki bala tho ha ka bible ngimdai ban nyoben ngimdai banom khinsnap ngidai ban ngek ya ki bala tho ha ka bible da bishar ya ki baro ngidai ban bishar ya ki baro laki long ki bahar ne ki long ki basneu hane ka ong batskhem ya kata ka babha ya ka babha ngidai ban pediang ya ka basneu pat ngen kentai ngidai ban ne kamta ngidai ban bishar ya ki baro laki long ki bahar ne ki long ki basneu ya ki badai ngen pediang ya ka basneu pat ngen kentai te parlok akwaru ban pule naka city ka ban kong jung pol si nong koren kalnong ka ba khat reu o kalnong ka balai mo kalnong ka balai ka khot ka ba khat reu ter hadu ka ba khat nyo mo kan pule artli ka khot nakane ka city ka ban kong upol seki nong koren ka city ka ban kong jung pol seki nong koren kalnong ka balai
kada khot ka ba khan riu bat ka ba khat nyong ki krin ki bong kumne phi phimte ba philong ka ying shong ublai bat ba mensim ublai usyong sa hapo jong phi te lada uno noru upenjot ya kata ka ying shong ublai ya utaken ublai un sa penjot namar kata ka ying shong ublai ka long ka ba khut ka ba long ma phi ke hang ne la kan sai ba hato mangingim tipse ba ngidei kita ki jaga syong jong blai hato ma phi phim tip ba philong ga ying syong blai bat mensim blai usyong sa hapo jongi hato mangingim tipse ba mangi ngidei ki jaga syong jong blai jaga syong jong mensim jong blai lana mensim bakut kumba ngala pensai menta hakato ka sithi ka kong pol seki Tesaloni te hakane ka sithi ka kong pol seki nong korinru la kedau sai la batai sai pamangi ngidei kita ki jaga syong jong u mensim jong blai lana mensim bakut hane ka donru ka jing maham ba lada unoru upenjot ya kata ka ying syong blai ya utaken ublai unsa penjot kumta lada mangi ni penjot ya lade ni penjot jaka jing im lade yaka mensim lade kumta ublai un penjot hangne la thok sai namar baka mensim ka jungi ka met ka jungi kadai ka ying syong jong u mensim jong blai lena mensim bakut namar kata ka ying syong blai kalong ka bakut ka balong ma phi ke ka ying syong jong blai kalong ka bakut dai mangi ke ka ying syong jong blai dai mangi hanne la thok sai kumta ngi deban sumar bha ya mata phatla de ngi deban ting buram blai ngi deban kong sneng blai ngi de ban im ka jing im ban so bhai blai knang ba mensim jong blai un syong hapo ka donot ka jungi yes sada pule ya kine kid khot knang ba phinsai sa pule mo omdei ba ublai usyong ha kano ka jaka ka bangi syong sit ndai ublai usyong hapo ka mensim ka donot ka jungi simat o ju bulai udwan bai thakano kano ka jaka lada mangi ni pediang ni ublai ni imha ni im kata ka jing im ka penso bahai ublai lada mangi khut mensim ublai udwan bai batni lada mangi ngim khut mensim bat ublai unum syong re usyong mensim bom khut ken mensim ksut lada mangi ngim khut mensim namar haka gospel jung mathayos kadon ka jumatai phang mensim bakhut batu mensim bom khut te sa pule hang toru amongan wat haka dekhot ke ba katno pule naka gospel jung mathayos kalnong ke ba khat ar ka dekhot ka ba sau pulai ter hadu ka ba sau phusan sau pulai ter hadu ka ba sau phusan pensiam ba udon ru mensim ksut lane mensim bom khut kumta haka jing im ka jungi ka don ka jingale hapdang mensim jong blai bat mensim ksut mensim boman kumta ngidei ban imha ngidei ban le bha ngidei ban don kata ka jinga tiplem para bro khnang mensim bakhut un syong sa hapo ka donot ka jinga te parlok ngakwa ro ban pule naka sithi ka ban ko pol si nong koren te ngan pule mo kalanong kaba nriu mo kalanong kaba nriu ka sithi ka ban ko pol si nong koren kalanong kaba nriu kat khot kaba khat khandai bat kaba arphau hang la tho hato phimte bagata ka met jong phi ka long ka ying chong mensim bakhut ba hapo jong phi ya uba phlayo no blai bat ba phimlong la ki jong hi namara thit no ya phi da ka dorba te namar kata to panan buram yu blai ha ka met bat ka mensim jong phi ki balong ki jong blai hang ne phila snga thu sai phila yu sngaw ya kini kentin ki bang nging nga pule mo
hane kaong hatu phimtip ba ka met jongi kadai ka takai jingsong jong mansi makut uba hapo jong phi ya uba playo no blai te kumba ngala pule mane te hangne ru ka tho kumju hi ka tho sephang ka met jongi ba kadai ka jingsong jong mansi makut ka met ka mansi jongi kadai ka jingsong jong mansi makut ya ka ba ngilayo no blai lathit no yangi da ka dorba lathit no yangi da ka dorba ngilong ki ba kordor hadu kata-kata lathit no yangi da ka dorba te namar kata to pendon buram i belai hakamet bat haka mensim jongpi namar kata ngide ban pendon buram i belai hakamet bat haka mensim jongi ki balong ki jong belai je pide ban satu i kata ngide ban i chalde ngimde ban penyap yalde ngimde ban le dakano kano ka basne yalde ngide ban i ju belai ngide ban ting buram i belai ngide ban baskem ya ka kular ka jong belai ngide ban im kata kajing im ka bapan skam hayu belai bada ikwa bo mensim makut unsong hapo ka mensim ka dunur ka jing te parlok nga sukwa ko ni ba hot wat langi lejing seng wat langi kit niam bah wat la ngi sngau hok sa khu chala de rei tada ngimdon kata ka jinga tiplem para breu tada ngim im kata ka jing im ka bah kata ka jing khut mensim kamut ini ki jing le jong phi ki jing ak hok jing phi ki montoy ka sulong le no e phimde mas ngau rem ngakan ka jing sha namar ba walangi kwa ba mensim bakut unsong hapo ka donut ka jungi barang ikwa bang ngimde kita kinong sadar thai jisu ngide ban imha watlang ngide jiasang ngide ban imha lada pisule jiasang pikir niam han re kajing imha para bro kajing atip lem para bro kajing khut mensim phimdon phidang don kato ka jing bukho kato ka jing kajing bisni bro kajing thmusne kiwe umontoy ini ki baro wala phidang dong kum kita ki jinglo tel dang ikwa ba ngimde ki nong sanar na jisu ngide ban imba te na kaleng kajonga ngam kwa ban kanjrong takat ne khublai sibun khublai sajar ngin sa siam biang haki we bat ki live stream bat ki video mo